Kasingi basispa prapuar. Ha keketeng ukpa kuon mensiam bakoi. Amen. Ko Jisu terpendap ingi dak mensiam jong me. Una jing start bangin la banca ban sngau thu ban pang ke ketien ke jong me. Kasiti u Jacob kalenong ke basau. Nang no kimi kitma ba kijing ya kajia hapdeng jong pi. Hatu amdai kijing kwa brai jong pi ki bayale atma hapo ki dikot mat jong pi. Hatu pimyo haba pimyo ya ka pikwa pikloi ban penyap. Pi hun ba pimyo ya ka pikwa. Kumta pia kajia ba pia syo. Pimyo namar ba pimpan. Pipan ba pimyo namar ba pipan bakla. Ba pindup yo penlut ha kijing sungobha thala jong pi. Pi kiriu kela jutang. Pimtip mo ba kajing iya ya kepertai kalau ngajing yesuan bar ublay. Ya ubrio la nyau kumunong syun ublay la da ujiet ban long ulok jong kepertai. Pi tarai ba kajing tuak kasu ongkai. Kamensiam ka ba ulabu hapo jungi kat thap tang ban pihun. Henry kajing ai ba ai kalong ka ba kham khlain. Kumba ong kajing tuak. Ublay upen ya kiba sarong. Henry ai jing ai ya kiba ngoret. Namar kata tu pendam meladi ha ublay. Tu ile persya ya uksuit bat unpat yap. Tu jan bat ublay bat unjan bat pi. Tu saj ya laki kiti pi kinong pop tu pun kuat ya laki donut. Pi ki babun sertap jingmut. Tu kuslai tu ut benyau bat tu yam. Ai ba kejing kia jeng pi kan kela kejing yam. Ba kejing kemen jeng pi kan kela jing sngosi. Tu penrit ya la dia khmat utrai bat unsa kentiu ya pi sejrong. Ko para bangai. Waju ya keren persya uway pan. Uta bakren sniu ya la opara ne uba bishar ya la opara bangai. Ukren persya ya ka an. De ya ka an ba bishar. Tela dapi bishar ya ka an. Pimra ke setia ya ka an. Pilong penban unang bishar ya ka. Dontang uway unang buan ba unang bishar. Uta bala ban pen bat ban pen yap. Ti pilong uway ban bishar ya la opara brio. Ha ali menta. Mapi uba ong. Menta kasengi ni la syai. Ngin ya lek kata kasinong. Ngin sa hang ta sisnem. Ngin ya kayi bat ngin ya kamai. Pi bom tip ayu kan jia la syai. Kajing im jung pi kalong kajin hau kabapau sipur bat kajak no. Ha kajaka ban ong lada utrai umon. Ngin im ban lek ya kani ne katai. Pinang tang ban sengomeng bat ban keren kop. Kajing keren hek kabakum kani kalong kabasniu. Haba ubriu tip ya ka ai kababha ban lek bat lek ya ka ulek pop. Kelenong basan. Mapi ko baru spa to yam betulan yar. Ya ki jing syam lanat ki bansawan hap halor jeng pi. Kaspa jeng pi kalap ut ki jankup jeng pi kilabam kenyang. Kak siar bat kerupa jeng pi kilabam sarang. Bat ka sarang jeng ki kan salong ka saki persya epi. Kan sabam du ya ka do jeng pi kum kading. Pek pilakan show ayu haladi nak bentar ka singkat do. Kilin nyar jam ki bainong tray ba pila bat klop hat na kinong bela ki bala ot ha kiling kha jeng pi. Kajing kaang jong kinong ot kalapoi seduk ki skor jong utrai ki pat. Pila im kenjai pahu pahai ha ka kendo. Pila pen sengat yala di nak bentar ka sengi syok do. Pila pen rem pila pen yap da sisya yo bahok. Simpen ya pi. Tolong ki bayai syak ko para bangai haduk kajing wan utrai. Pet kumnu unong rep uap ya usok bakodor jong ka kendo. Yai ap haduk ba ka kendo kandayo ya uslap telang bat uslap per em. Piru pidai ban long ki bayai syak. Penskam ya laki dok nut namar kejingwan utrai kalajan. Wat ya kenyum para mapi ko para bangai. Yo pisyak penrem. Hakmi unong bisyar uyang hakerdop. Kum kanu kusah kejing syak shitom kejing ya syak. Tu sim ya kinong itu lupa ki balakran hakeketeng utrai. Ya kitu ki bayai syak ngikot ki basuk. Pila yo sngau ya kejing ya syak jong ujob. Baik pila yo ayu utrai ulale ya ha kabakut naba ulalong uba sngau lem bat uba isen Kamtam ko para bangai bait. Pimdai ban smai satia da ka beneng lem ni da ka kendo. Henry ai kan long hoot la da pimut hoot. But la da pimut Hakani ka rukom pin syak rai penrem. Lada unu na pi usyam jenjar udai ban duai. Lada ubriu ngau kemen udai ban ruai ya ro. Dan mono ubapang hapdeng jong pi. Tu unkot ikitemen kisan jong kabalang. Maki kin duai halor jong da kabapan slek yu artat da ko penyang ha ke kerteng jong utrai. Kani kejing duai kabami na kejing ngai kan pen ya ubapang ber utrai un ai biang ha ya kejing kot jingkhia. La ada udan pop un sayo jingma. Namar kata tu ya plai laki pop mar keliang bo tu ya duai uwei nak benta uwei pat.
ba pindup yo jingkot ka jingkerpa chirhem jong ubriu bakut kalong kabadon bor da shisha u Elijah ulong tang uwei ubriu kumangi Henry ula duai jur bakan slap bat ula uslap shem lahap halor ka kendo kumba lais nem Henry benai la anda ula duai biang ka sun beneng kala the slap bat ka kendo kala seiso ku para bangai beit lada unu no pi wiat sakmana ka jing shisha bat uwei pat open pai biang ya Tuken mau ba uta walaupun pai biang ya unong pop na kalenti ke babakala un pen emela ka mensiem na ka jingyap bat nyok ma bun belin ki pop kaktien jong utrai ngis ngu ya uble mentah kalau nong ke basau u Jacob hakani kaktien jong uble u ong kumni nang no kimi ki jingya ka jial ne ki thma bat ke bat okhai kini bar okhai kimi nai napo kaman siam jingi nakado nur jingi nak jingko abrai jingi kini ke baro khat kimi nangta ke kam snio baro kami napo do nur jingi thik kamba ong ujisu dei nakado nur ba mi ke ka ba penjabo epi ka ba pentingit epi namba nakado nur kimi jing perkhat ke bayalam ya obri bantu ban klaim ban penyap ban kren snio ban pihun ban bisni kumta ter kini jing snio kide kimi nakado nur jingi takdau kami ke jingya kajia hayi hasam ru mi jingya kajia namar belai kadon ke jing snio lupa ha kado nuot jungi bar hang ni ong ni pipan beli pimyo pipan nama beli pikwa taman penhun ni kajing ko abrai la jong ta pikwan ban long kat kum kamon jong pi ta na kata kadau ka wei ka bau jisu ong kajing suk ngai pi de kajing suk junga ka bangala ai pi tang ba balai pa deng imyo ya kajing suk nama ru jisu bon sin ngi klet ya kajing penkot jong jisu jisu ong ngam ai ya ka kumba ai ka perthai ngi pa deng ngi kwa jing suk kat kum kamon jonga hakano korkom ka jingdwai jingsuk jungi ka jingdwai jingsuk jungi ngana nuksa shukai mentala danga nga dwai jingsuk hakano rukom benya suk hayeng asam ka bomut bakalok junga kan sunguthu ba yanga kan pediang ba yanga kan burom ba yanga kan ko ngu yanga ki khun junga kin ko ngu yanga kin em tibriu tiblei kat ba ong manga kin ko ngu ba la danga ong yakani kin ko ngu la da ong yakata kin ainia bat kumta terter kata kadai ka jingsuk ba manga ngakwa kata kadai ka jingsuk kat kum ke jing perkhat jonga om kat kum ke jing perkhat jong jisu la da pikwa ke jing suk ke bawan kat kum jisu ai ka kum ai ka perthai am dei kat kum ke jing kwa jingi dei kat kum kamon jong hakano kat kum haka jing dwai jong yu se o Francis Bakut Francis of Assisi pinlap ya kanong rim ban ra ke jing suk hang tu dwai kum no haka jeka banga ko trai pinlong yang atiar jing suk banganum kwa jing iet hendengan ai ka jing iet nganam long ubak khwan ban yo mentoy hendengan long pun ban ubak loy ban ai shakiwe ka jing suk ka ba ladangi kwa hayeng hasem ka bomut hakano garukom ka bomut lada ilok junga iya sukhen menta I pen nganga de ban piang ya kata kan nganga de ban piang ya kata bat ngan penjem manga ba I pen ngan penjem manga om de ban long bat karukum kamon junga hakano ka bentar om de tang hayeng hasem mang ai kunuk sai ilok junga imlong ra kumta Henry wat haka imlang salang ro haka kambalang ro balai huri hura kiseng ki kenhun barokhat namar ba presiden la ne unong yalam ukwa ban long ka kum kamon jung u am ka kum kamon jung ki we ngi khwan jing suk shalajong ngi khwan shalajong ka jing suk ka bomot ka kum kamon junga ka jing suk jing shisha ka bau jisu ai ka dei ka ban long ka kum kamon jung ble takadaw lo ngi sung thu shisha ka no ko long ka ba bangin dwai kan wan ka hima jung mi kan long ka mon jung mi ha ka khando kumba habneng namar bale ngi pa deng ong kan wan ka hima jung mi kan long ka mon jung mi ha ka khando kumba habneng lait no ha jing im junga ta bunsin ngakwa ban long kat kum ka mon junga takadaw kim wan ra ka jing suk takadaw ka jing suk ka jingai nangi namar bale ngi kwa kat kum ka mon jungi dalai le ru ngi haban kwa kat kum ka mon jung ble te teng kimi kijing kan at kijing ayu katu ban hikai ngi bangin long ki ba Aisha ban hikai ngi ban long ki ba map ban hikai ngi bangin long ban pet larangi tharang si sha na ya kajing sup nang tare hang ni ka tin blai ko ongom no pipan ba pimyo na ma pikwa taman penhun ni la jong nang tare blai pimyo ba na kata ken bangi kwa ba ka kum kamon la jong ban ngin dup la ba ban yo pediang ban ngin dup yo la ba ban yo pediang dukhat ban riu ba ta yang ngi wang Ublay upen ya kibasarong.
bahanga mei ki bakwa be tang kamon la jong ki bakwa be ki a bar khot long ko babat remote control na la jong ka bamot kan sabiang lot na do sedong ublei upen ya ki basarong Henry Ajing IA ya ki bas ngoret hakaju ko komru ki khot babot ong komno jan cha ublei unsa jan cha pi Henry la pi ya lat na ublei da ka jing sarong ubaman unsa yo lat e pi ubaman unsa te mrau yang iwei pe wei ubaman unsa lam bakla yang iwei pe wei nak ta kadau ko men ko para ba it tungin long ki bas ngoret ban pendem ya la de ha ka khmat ka khat jong blei ban ong ku kan rat kan long ka mon jong pi teng teng ka e kum kan uksa haba ya kren pen mano ha ka jing ya lang ne kim ngap kat kum ka jing ong jonga ne ha ka kano ka jaka kamlong kat kum ka mon jonga ngolong kum no klempep ngosi e tu ipor Henry la dangilong ki bri bas ngoret ngirong kenrat ngasusi tamang tip ka mon jong mi ka kham kraw ai kan long ka mon jong mi ladang amta shkhin ngak pa dwai nam ta jing ko jing khia kampat long kenrat ngasu kapang gani ka met junga kamut ba kampang kapang tangba ngatip ka mon jong mi ka long ka kham kraw bani kani ka jing pang junga ngasania hami kani ka dei ka jing dwai ka ba mi na ka jing ngoret ba dukhot ba shpau ko ong ya kitu ki ba penret utrai unsa kentiu sejrong penret ila di utrai unsa kentiu sejrong kani ka jing hikai ka ba ka ktien jong blei ka kwa ban ai ngi bar kham ta me nong basau ka kwa pun kut ini wei dukhot ba khat nyo lada ubriu utip ya ka ba bha ba udi ban le bar le ule pop bun sin ngi plai ki pop ba mangi le ngala timsi ngala kren klem akor ngala perkhat sniu ngala ikwa brai kum ta ter kita ki pop bangile ka pada chpang ka pop ka ba mangi le da ka bangi klem le ka ba bha kata bangi ong the sin of omission bangi klem le ka ba bha ngitip bade bandwai hatu ngila dwai ni ngitip ba kadai ba bha puli ka bible hatu ngila puli bible ni ngitip ba kadai ka ba bha bangi le chakamas buku ban le chiki jinga seng hatu ngile ni hatu ngilapan map ne boleh na mentai kini ngitip bade ben pendap hok ki kamram jengi teng teng ibu teng hatu ngilapan map ne na mentai kata ngitip bakadai ka kamram jengi bangi kalong ka babha bakadai kamram jengi bangin smart ngin sting bangin yo jengko jengkia bo na pedeng jengi ngi im jaitu ngim khi ngim ksar ngi shu im lingkar bam di pahu kat bamon lalot kala kat bamon kangar kat bamon hatu ngilaplan na mentai kita ki pop ngilapan map ne na mentai kita ki pop bun sin ngi klet bon sin ngi klet kani ka tien chung ublei ka pan kan mau ngi ladang ngi tip ya ka babha ngi de ben le henrei ladang ngim le ngi le pop kumju ro du nong basan buteng phi baru spa ha jing siap la de ben a jing rap lam amai ki wei kadai ka babha phi tip kadai ka kam babha ba phi tip ru ba ka tien chung ublei ka ong gumta ba ka akor para bri ro ka ong ya rap lam ki wei phi la le ne kataru hatum le japan map le no ublei ben ong bang ngolong ba khap na ban ya rap ki wei bun sin ngi pan map na benta bangi tim si bakum ta ter ngi pan map ne bangi pet ngi spenlang ka pisa tang na benta ya la jong bai kat ba yo kwan bai tang ya la de bai ka kitin ublei kam khang ngi bangi long baru spa de de ka jing kerku ublei hingin saru spa lada ublei kwa ban kerku menta kan sa udlong lada ublei umpat pli ka lat lada ngi tri sistem ka no ngi namla tang ba ublei kerku yang ngi om tang bangin penbiang tang ya la de ban pen sngat ya la de na benta ka sngi sho do ong ka kitin jong ublei handai bangin yarap ru ekiwei bangin yarap an kenir ekiwei bar bangin yarap ekiwei ni long tik kamba yarap ya oblei long tik kamba bu ha saving ha utrai Jesus Christ ha beneng kani kadai ka jingkhot jung ka tien jung oblei but hang ni ka jing penrem ki beruspa kamdai na banta ka spa bakidon ne ba kila kamai bha yangi we perthai kamdai ba ka jing penrem yangi kanam dai re namar ba ngi trestam ngi yo ka spa ka phau ba kumta ter kadai namar bangi it palat ya ka spa kadai namar bangi it palat eka buram ka kedan jongani ka perthai ka ban sapendra mengi kum kan uksa hang ni u jakob ong komno ki sarang jong ka spa jong phi ki sarang jong ka jingdon jing em jong phi kita kin salong kisaki persya epi ka bamut pilalong ubrio bakwan pirius pa bat pikwan betangila de pitip ya ka ega babha bare ban le ba phimle takda phile pop kata kalong ka jing penrem sayam omdei bakhang ngi bangin trei sitom bangin yo ka spa ka pho henry ka spa ba mapi piyo pi penlang pi kulum betangila de kwan ya de kini wa ka hok jung ki wei ru om ailat su ki wei teng bam klop ru ban yo ela jong kata kan long ka jing penrem kini kisarang kinsak ang persya sa ublei
persya yang ngi iwe piwe lada pitip ka babha pide ban le phim le ngi le pop nang ta de ka jing ai sha ku kren spang ro ka jing ai sha bangi di ban lon ban shania ha blei ban pun skam ya la ka onot ka singi jong ka jing wan jong utrai kala jan nang ta ro ong la phi dwa la phi pang duai la phi shat phi kemen yaro yo try kata ka de ban dei ka jing em jingi bat ha phi pang ong khot ikiling do waju bu teng khot iki temen kisan maki kinsa pen slek la kompanyang kani ka jing duai kan ai jing em kan map ro iki pop kani ka di kanong rim jong ka sakramen jing pen slek ya ki bapang om dei ka jing pen slek ki bapang bun sin ngu ai jing kai ni khindiat ka jing pen slek ki bapang bun sin ngi si ong ka sakramen ka jing pen slek ba khat do takda bu na preng ki brio ki le kumno ki khot ling do la ni ki khot padar si teng miet khat arba ji unda brio tip ai shu saya lumwer saya phone sini saya ban khot padar habau la le sa no do man singi po hospital boleh khot baro si singi kani ka sakramen kam dei ba marsen priang yap no em kani ka sakramen ka ongkom no lada udon jingpang un sayo jingkot lada udon kanu ka pop ublei un samap ya u teng bun sin kum kinong tre balang is e ba steng biet dan ba phone khat ar si baji dang yo thia ba dang kedup iki kun ta bermat pada lang se baru si singi balai ngemla ban le ya kata namar ngi sung thu bakla ngi bu teng baik kon ko para ba ka sakramen jik pen slek ki bapang kam dei ba pen slek menta ka singi haban yap ba no em pen slek menta ka singi pin yo e ka jingkot tang ba su khain la da phi yap la da phi klat no utu ubri uyo e ka jing map e ki pop uyo e ka jing ba man sim bot un poi hak mat sung ublei kadi kata klem pen slek ban pen yap yangi em nak tak daw kon men ko para ba la da don ki men ki para jingi ki bapang ba sistem nadu ba sedang ban lek se hospital khot lupa se kiling do hayeng padar ngam haban ni chaput menta kasngi subha se wan ai sakramen lupa yanga padar shibit nga haban lek kha klung ne hablek kani katai nga haban lek sumar padar wan ai se kemta jonga ai sakramen ngatip bu jisu dan kebor buncin kini ki ki ba mangi ngim sung thu shai ba teng ngi duna ka jinget kon men ko para ba sukwa ban ai ni jing kai ban pun kan mawi ngi ngila ban khot lupa te kiling do khot se men step men singi baro si singi ngi don kapor balingin up hadu da ubriu tip ai shu nang keren shu ula shu saat ngi saliwat padar hai tai por em kani ke sakramen ka dei ban ai jingkot bala da don ki pop and map la dalam map ka pen kre ngi na benta ka jing em bam zukot ka jing ya lenti jungi om dei ban helam ngi cha ka jing yap kamut ba priang ini sakramen hab ban yap bai dali leiru em te long ki ba kloi ben khot ling do lupa bat kani ka jing dwai jong ba hok kalong ka badon bor kani ka wei ka ba ublei ukun tu yangi iwei pe beling ba ka tin jong blei lada unu uyarap yo men para ban kala bamut unyo jing ma pro sibun ba ki pop yala jong unyo jing ma pro sibun ba ki pop yala jong kani ka dei ka jing kolar ka jong ublei kon men ka para ba tungin sngongu yo ublei na menta kani ka tin ka ukren hangi ba tungin pa shu u mengin dubla ban ya hakalanti ka ba dei kat kum ka mon jong u any ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ un men jungi ba ka ding jong kaching ek wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na menta kaching wan ka hima jong mi to ai ba kaching ai jong mi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo bar yajing tha baro ah jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pen em jong mi cha satla ka perthai chami ublei jong mi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarin rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi